pi baro ki ba page sashi sen ya kane ka video jongi te hapo kane ka video ngi wan ra shapi shaphang ka shnong perdong bat ka shnong kenton phanram ka badon Haribhoi district hakaba ki neki artli ki shnong ki de ki shnong ki baju penmi bhai ki mula shuki ki balathan penwan dur bha tangda ki sej hakaba ngi ki khasi ngi jupen kambha habangi aja kasong ya ki breu hakapor bakiwan songkai haki ying ki sem ki jongi kini ki artli ki shnong nadu ki mei pa ki mei temen ki kapa temen ki bajui kai ya kanika kam than mula ya la ki khun ki kti ki jongki hadu kini ki sngi jonga ka jok jongi ka bamenta kumta lajan baro ki long ying ki long sem nadu ka kemi ukpa ki khun baro shi ying shi sem ki ya shong ha ki phalau ying ki thani ki mula ki juya penlut khambun ya kapor ka jongki ha ka banthan ya ki mula ki besa ya lagi ying ki sem ki jongki ya ki jingdon kam baro da ka nika kam than jing than wat ban kershan school ya ki khun ki kti ki jongki shadu ki kerdan ki basaneng Henry kadang mi kisngi ki por kidang kampen janai shushu ya gane karukom than jing than ka jongki ha ka bakila nangru ban than sa ki mula ki balongkum ki shuki ban kampen aram shushu ha baki nongshong kila ban shanya e ka met shadien bat ban yo ru ban po e ki kti ha ki jingpat kti ki bala than pen wandur ha karukom ka shuki ki jupen wandur langru ya ka met ha ki babun ki rukom ki bashi kamra ar kamra ki bala than penwan dor lang shiset kata nadu ki shuki ki mij bat ka ben ki ju than ru ki kenja shang ban bu ki sentiu ki jaka bu tiar nang ta ka ba pen sngow lengo kalong baki ni ki breu ki la hadu banda tho ya ki dak ha ki mula dak ka pashu than tang da ki kti kani kalong ka basngo sarong ya kini ki artli ki shnong ki thau ki bahapo kane ka dong ka than jong ka Haribhoi district ki balala hadu kat ne ban pen kiu yala ka shnong ka thau ka jongki kat bangi yo lum jing tip na kini ki artli ki shnong ki ju im jakpo tang da ka kam than bat pen mi mula man la ka sngi ki la ru hadu ban pendap pen biang ya ki jingdon kam haying hasem ban saya lagi khun ki kti ki jongki tang da ka nika kam than bat wet ya ki mula Habayanu jor bat ki wei bat ki shnong ki long shisha ki shnong ki bala pau shak mat hakane ka kam than la ne wet ye ki mula ki long ying jong ki ne ki shnong ki jupen me ye ki mula ki baharu kom hala ki jong ki jing itnat ki bakini ki shnong ki la than penwan dur ki balong ni bat ki balong itnat shisha ban pej bat ki ba ida hun hijrot ban pen dan kam kat kum ka jinglum jing tip jong unalari news kini ki shnong ki julet di ya kini ki mula bagi than shiki yeu ki hat ki bajulong shi sen shita yeu bat ru ki breu ki juan shim hi na ki ying ki sem ki jongki bat ka bakham sngow tenat ban yo sngew bagi ne ki nong shong shnong ki la ya thu kata kalong bagi ne ki mula bagi than ki la poi wat shadu shabar kari India ling bagi nong wan jungo kai perthei kata ki tourism ki bajuan poi shakine ki than ki jongki ban sakhi ya ki te ki ja jing than kti ha ka ba ka ne kala long shisha ka jing sngow sarong ya ka dong ka than ka ba maki ki shong ki sa
Hakipor ki bamen shwa kini ki shnong ki jupanan kam tang da usit ne uripin la ne urisat hakaktin boy nong tulu na ka benta bantanya kini ki jing tan ne wat panan kam hakija ka long jing yalang ne yakendu basiying shisem kumta ki tiar ki baki jupanan kam bha habaki tan ki long usit bala khut penjeli yau baki yo na ki kper ki pra ki jongki nang ta ki tiar ki baki dahap banda thiet ki long utalai plastik utaya cycle nang ta ki saksam thliu ban pen scam shu shu ya ki ne ki mula habangi yo baniakran bat urang bat shnong ka kenton panram bat ki katto kat ne ki long kmi ki layat thu bakim pat yo ya ki jing hikai la ne ki jing pen tebet ha ka ne ka kam than mula kum ginong than mula ki la buru ka jing kerpat ya ka sorkar ha ka ba ki don kam ban yo ya ki ying ki ba ki la ban penan kam na ka banta ban than ban wet ya ki ne ki mula kila kerpat ru ya ka sorkar baka dei ban kentup lang ya kinong than mula hapo ka jing pet ka jing khmi ka jongka kum bakala itu ya kinong rep kinong than jan pat kumta ter Hakaban ako kublay sidol kata jiwan sim jing tip jing thi khnang ba wei ki jaka wei ki snong ba kila ban yo I lane ban tip ba gani ke snong ni ke de ke snong konton phanram kublay sidol te ikli ha ka bayade ba Siloying ki bathan jing than India na gane ka than mula ini kim duna ni da no to sipel way khat arjen tidak kita digide ki permanent tiba bom jusange kita ki longying ki bai su sena tangkat tu kat neteli ki bai song hi ba pan berkam hi tendre benong ban penmi mar yo kita ngemot ba bilang aku tah ke net we tiba khambon ide gide kenthe bilang kami te dagalian jengau rong ba chna ba penmu ngkong ya gani ka jing china ya gini di mula suki ki ngasil kumen ba di nang tagi sipong yang ki badan hapo juga ni kecinang kena penram ni ngasul kumen ba kilaya inca laya kamai laya sa kon sakti sa spur ki wadai kon cenghi ngobrok ba mental laya det ya duk ta BA mental laya le MA ki tarok daga ni ke ba than murah ya jo I ya chineji chinesem ya jo I kakuk ka sem ka bam ka dik kano ke jing kampo jing ide la penbiang itam daga ni ka ba di than murah tenadu kita gisna bat bahadu mentar ba kumtai nang ne hadu mentar te nagaliang jengau romba chinong ladalong ke bala ba ka sarkar kan petlem na ka banta jengi kita ki nang than mula ba ka sarkar kan yarap ban pentelun ya gayo bana ka banta tangya kata gayo mula hoi ya mentai ngidang lahi tang ka order ngin pala ban pendap tenrei lese kadang roy kham sakmat tagamot ba ngidon kam ya kata gajing itu yang sarkar haga bayade berkani kejing sina mula jing niro ba kit ai kinno ya kata keti kamon keti kadiang gajung ki ba kin petlem ru yangi kita ginong thanjing than om tang ya kita ginong thung jhor lane kita ginong ri jing ri lane
Kano ga kam henry ngaju yos ngau ba ngaju i di YouTube di tang ya kita ginong rap tenry ngiro ngidehi kita ginong rap yang ngiro kidam kap bakin pelem kumbagala mga bansuto na do gitu gisnem ji banganga yetu ipi bat hadu menta kampat judon hi kano kata ka di kenjaskim dan regi banang ne sekmat di kerpat yang sekat baka kan pek kemat lem tak yangiru ini kentu kan pam ba kiwero ki pradong prathan yang ne ba kin ya persiang lem ya gene min ju ai ya gene ke training kumba lada la nang tang kiwe ar re tiba kan nang roi kan ha ka baya de bat kan ka than kan er ko we kalat kalanti kum batung jhor ki ti than we as ki e kun ni chener ko long tai kuat ba sakar kan isen e lam ni ha ka baya de bat ka kino ki jinyarap ko baya de na blok kan jaskin